Hakasin jam kabakongsan kabatmu ban penklannya kilat yakun persya drong Mission Director ke Director of the Drug Reduction Elimination and Action Mission DREM ubak FG Karshiyeng haringkat UMLA ke Noston ubak Gabriel Waklang hakasau terjeliu kila pelong ka jinglet jurep ya ka jingte jong ka sorkar ha apa new Noston ban pelong kum ka jaka ajing sumar ni ka Rehabilitation Center na ka benta kitu ki bakerni haudrang. Hakani ka jinglet jurep balayalam da Mission Director Lasan ran langru da Deputy Commissioner ke West Khasi Hills ki officer na katana District Social Welfare, District Agriculture, ki dekat ke Urban Mission, New Noston Presbyterian Church bat kinongalam shnong. Kani ka jinglet jurep kalong ban bishar benia ya ka jingla ban shna bat penbyang ya ka jaka bala itu na ka benta ban pelong kum ka jaka sumar ni Rehab Center hapo kathan. Kani ka jing temu kala sakhiru ya ka jing kershan ka bapura ba ka jing ai mensim ka baklan na baro ki badan bentalang ka bapen pau ya ka jing kot jing lang ban rat ding khong ya udrok na ka emlang sa lang ba ka jalahi baro ka wei. Habakren ha ka ni ka si UMLA ka than ubak Gabriel Waklang ula ai ya ka jingaro ya ka sinjam balashim da ka Urban Mission bat DREM na ka benta bandan ya ka jaka ajing sumar ni ka Rehab Center bakongsan hapo ka ni ka than kenang ban la banya kon persya ya ka jingjale jong udrang. Ula banjur ru halur ka jingkongsan jong ka jinga trelang banya kon persya ya uni ujat jingti basyirkai bat penpau ru ka jingkermen ba ka ni ka jaka sumar kan penyo ya ka jing penkya bat penkelapat ya ka jing em hapdeng kitu ki balakerni ha udrang. Ula ong ru baka thong jong kini ki jaka sumar ka sorkar kalong ban pentikna ba barok ki nyo ya kalad ban pak sumar ha barok ki district ka jela.